khlad kynsan, ka lok jong Bah Bor Nonglang, ïa uba baroh ngi ju khot ïeit Bah Zero Balance. U Bah Zero Balance u dei u actor comedy uba la act da ki spah tylli ki video bad uba shait act ryngkat bad u Matap Nep. Ka dei ka briew kaba shait kaba khlaiñ, ka bym ju pang bad ka bym shitom. Hynrei kyndit kynsan ka jingpang ka la kem ïa ka. Bad tang hapoh khyndiat sngi ka la leit noh na kane ka pyrthei. Ka jingkhlad noh jong ka ka la kah dum ïa ka ïing ka sem. Ka la ïehnoh shadien ïa u lok bad ïa 10 ngut ki khun, kynthup ïa hynñiew ki shynrang bad lai ki kynthei. I khun khadduh iba dang rit ha ka rta kaba dang 5 snem. Ha kaba i la slap noh mynnin ha ka 4 tarik bad ba ngin ïoh ban pyndep bad pynkhuid jot burom noh. I la khlad noh na kane ka pyrthei ha ka 4 tarik jong u bnai June jong ka snem 2022. Bad ïa ka met jong i la tep don burom ha u lum jingtep jong ka Balang U Blei ha Mawthawchang, South West Khasi Hills District, ha ka 6 tarik June 2022.